Ngi i ka lher ka beh. Ym tang ïa ka VPP, don ki jaka ba beh ka lher sha ka Congress lane sha ka UDP. Ngim lah ban batai. Hynrei ngi peit na ka liang baroh sawdong, ngi i ka VPP ka don ha u steering mynta. Te ngam tip pat ha ka 20 tarik kaei mynta ka shong song paidbah. Kumno ban jied? Phi, kane ka KHADC ka la pynïaid da Bah P N Syiem, da Bah Pynïaid Syiem, bad Bah P N Syiem, Deputy CM, u CM, u CM dei Bah Pynïaid Syiem, bad Deputy CM dei Bah Pynshong Syiem. Kine arngut ki rangbah nga i la leh ïa kaei kaei kaba bakla. Halor katei ka Khyrim Act, peit hangne katkum ka Gazetted of Meghalaya, haba ïadei bad kata ka Act jong ka Hima Khyrim ba la wanrah, ba la phah shapoh KHADC. Hynrei kaba phylla ka long ka KHADC bad ki member jong ka KHADC ki khlem la peit baroh ki 29 ngut, khlem da ïit da bishar, la phah sha Governor ba la pynithuh ba Governor approve ïa ka ha ka 7 tarik November 2024. Ba ki raid, ki raid ba mynshuwa ki dei ki raid, hynrei mynta la pynkylla naduh ki sna raid. Hato ki la pynkheiñ ïa ki riti dustur? Ki ong ba ngi ki MDC ki dei ba pynneh ïa ki riti dustur. Kaba paw hangne ka mut kine baroh 29 ngut ki la pynkheiñ ïa ki riti dustur. Mynta u sordar jong ka sna raid um don hok shuh ban ai NOC. Hynrei ïa ki, lane ban ai dol, u don hok ban ai tang ka NOC, um don hok shuh ban ai ki dulir halor ki khyndew ki shyiap. Hato ki la pynkheiñ ïa ki riti dustur? Kane ka dei ka jingkylli. Kumta nga kyntu kane ka dei ka por ba ki paidbah ki dei ban sngewthuh. Ka dei long kaba lah ïa kine ki 29 ngut ki MDC la don. Kine la dei sha kumba ong mano re mano expiry date. Ki la ïam noh, kine ki tip lem. Wat ki riti dustur ki la pynlih, ki la pynkheiñ. Kata long kaba lah paidbah la dei pynlip mynta kane ka riti ha kane ka election MDC kaban sa wan. Mynta ka shong ha ka rai ka jong nga ka jong phi bad ka jingstad ka jong ngi. Lada kine ki dang neh, dang ïai neh, ngi tip ki riti dustur kaei kaban jia ïa ki Hima Khasi. Phai pat bad ka NBCC, ka National Building Construction Corporation, ba shna ïa kito ki border fencing, ka shna sha border, hato ka KHADC kam don bor? Imat kam don bor, ka sorkar India ka don ka bor halor kiei kiei baroh, halor ki khyndew ki shyiap. Na kata ka daw kein haduh kine ki sngi ngi i ba ki ong kata be Indian buy Indian. Ngim lah leh ei. Lada ka sorkar India ka mon, ngim lah leh ei. Bad ha kaba ïadei pat bad u pud u sam Meghalaya Assam, ngi i hangne ki, ka KHADC kam don bor ei, ka state government ka lah ban leh ba mon. Dei ba nyngkong ngi shap ka mut dei ki member, dei ka KHADC ki ba tip ïa ki khyndew shyiap, ba tip ïa u pud u sam. Ym dei ka state ka dei ban ïaid lang ryngkat bad KHADC lane bad ki syiem lane ki sordar jong ki rangbah shnong ban tip ïa ki jingshisha. Hynrei mynta la shu ïaid lait ha kata ka give and take policy kumba i haduh kine ki sngi mynta. Bad ka dei kata ka boundary committee haduh kine ki sngi mynta shano ka jia. Kane ka dei ka jingkylli. Ha jingshisha kane ka kam mynta la 2 snem, 2 snem 3 snem ka dap, ka dei pyndep noh, dei dap sa teng. Ka don kaei kaei shalyndet ha ka jingïadei bad ka dei ka boundary, ka dei ïa ka halor u pud u sam. Ka don kaei kaei ba shalyndet. Long ka jingma, ka jingma ka ap ïa ngi. Nangta haba ngi phai pat, lada ngi pyrshang ha ki snem kiba mynshuwa, kumno haba ki paidbah, haba jied, haba ki elect ïa kita ki MDC, hangne ki don ki jingshisha. Ki dei ki khraw pyrkhat, ki khraw pyrkhat, ki kynrem, ki lyndan. Hangne ngan ïohi khyndiat, ngan batai ïa phi shuwa ba ngin ïoh ïa, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid jong ka ri India. Kumno la jied ïa ki, ki don hangne ki jingthoh. La thoh, kumno la thoh, ba la pynsmai ïa ki ha ka 27 tarik bnai June, 1952, ha Denham Hall, J.R. Shillong. La pynsmai ïa ki 18 ngut ki elected members bad ki hynriew ngut ki nominated members ba la thung da ka sorkar Assam. Kine ki 18 ngut ki long kumne harum. Wei Bah H Annual Pohshna na War Jaintia, ar Doctor R K Tariang na Jowai, lai Bah Lewis Bareh na Rymbai, saw Bah Humphrey Hadem na Shangpung, san Bah Harrison Sariang na Nartiang, hynriew Bah Brojo Roy na Shella, hynñiew Bah Rosterwell War na Sohbar, phra Reverend Lasto S Lyngdoh na Sohra, khyndai Bah Henry Conton na Pynter Umsla, 10 Bah Brojo M Mohonroy na Malki Shillong, 11 Bah Fredison War na Jaïaw Shillong, 12 Bah Hobel Rynjah na Umsning, 13 Bah J E Tariang na Nongpoh, 14 Bah Niander Syiem na Nongstoiñ, 15 Bah Rosaya Nongrem na Mawkyrwat, 16 Bah Atia Singh Syiem na Umkrem Mairang, 17 Bah Albert Lyngdoh na Sohiong, bad 18 Bah Mormonik Syiem na Mylliem. Ki hynriew ngut ki nominated members ki long Bah Joe Singh Rynjah na Laban, Kong Lariang Shyllai na Mission Ba-ar, Balai Bah Kistobin Rymbai na Jowai, Basaw Mister Hari Prasad Barua na Laban, Basan Mister Hemanta Kumar na Barik Shillong, hynriew Mister Loknath Joshi na Mawprem. Dei na kata ka daw ka jingkren jong MLA Bah Sanbor Shullai ba ki non-tribal ka mih kata ka NTYU ka mut ban ai case sha ka KHADC dei lyngba kine kin. Mynshuwa ki don ki nominated members ba dei ki non-tribal. Hynrei hadien suki suki ban da pule bha katkum ka Sixth Schedule ba dei ki tribal kiba ïoh ban shong hangtei hapoh ka KHADC. Dei na kata ka daw nga ïaroh ïa uwei na ki rangbah, Bah Sanbor Shullai, u dei u MLA u long ka jingshai ha ngi. Ka long u long sha ka jingshai da ka bynta ka jaitbynriew u neutral. Haba ïadei bad kane ka KHADC ba mynta, kata ka selection committee hangne ki paidbah jong kata ka JAC jong ka 23 shnong jong ka Mawshynrut. Ki ong kumno, ka KHADC da pan da ka dohkha ka ai da u maw. Ong ka JHADC jong ki 20 shnong ba na Mawshynrut. Pan da dohkha ai da u maw. Balei? Namar kim kwah. Ki 23 ki shnong kiba hap hapoh ka Mawshynrut constituency. Dei kane ka selection committee hapoh ka jinglam, hapoh ka jingpynïaid, ka jingpeit jong Bah Pynïaid Syiem bad Bah Pynshaiñ Syiem ka la pynrung pat ïa ki 23 shnong na ka Mawshynrut sha ka Rambrai Jyrngam constituency. Dei na kata ka daw kein ki hap ban pyrshah ïa kane. Dei hangne kein ba ong u lum u suk khun kha da u dkhan.